Nongkong itu inga kono ke Simcard pi pendon kam ke AIRTEL ke JIO ke BSNL na ke VODAFONE pi pendon kam da ke Simcard jong ke BSNL te ke don ke Khubor ke bhashi bun na ke benta jong pi namar ba ke BSNL kan sa yai chik mat benta kan sa ino shidin ya baro ki company kum ke JIO AIRTEL VODAFONE balenga kum ne Sngap ke jing pen bena ke ba khrau bha ka lawan na ke BSNL company la de pendon kam JIO bat AIRTEL network te phi de ban tip hadu kat no ka jing slow ke network jong ka JIO Mynta na kene ke daw bun ki nong pendon kam JIO ki lej bat pen kala sha ke BSNL namar ka network bala penmi da ke BSNL ke de ke 4G network ke ba state bha Mynta ngalong ye phi shwa ke video ba ka don ka Khubor ke ba bha na ke benta ki nong pendon kam BSNL ta Khubor ke ba bha ka long ba ke BSNL ka ai claim jing siu ya baro free Hoi kat kum ka jing ong jong ka BSNL la de pi pendon kam ya ka Simcard jong ka BSNL ha ka sin ka benengkong bat la de pi pendon kam da ka 4G network kum ta shibnai ka long ka ba free na ka benta jong pi pidon kam tang ban recharge na ka benta ka chitengka ha ka ne ka chitengka pi ni yo RGB data ha ka chisngi ki call ru free ki SMS ru free baro free ka BSNL kala ong bangi iPod shibnai ya ki nong pendon kam jongi ban test claim jing siu free ban page hadu kanu ka network jongi ka state phila ban yo I hang ne lane phila ban wat a Google ru ba ka BSNL kala depshna ya kane ka plan na ka benta chitengka ka balong ka ba free pura na ka benta shibnai BSNL kala le bha namar ba ka JIO bat ka AIRTEL ki sim ka bu yengi bat pen kiu ya ki plan recharge man kasngi ke JIO bat ke AIRTEL ki perkhat bam don company ban ya khun bat ngi kumta ngi la ban penbun ya ki plan recharge kat kum ke jingkwa jongi bat menta pat ke JIO bat ke AIRTEL kim la shu ban pen kiu ya ki plan recharge chongki namar ba ke BSNL kala hiar kala rung hayo daka 4G network jongka menta ke JIO bat ke AIRTEL kam la shu ban pen kiu ya ka recharge plan kat kum ke jingkwa jongki lada ki pen kiu ya ke recharge plan te barok kin kala sha ke BSNL kumta tongin ye thu ye phi kumno phin yo ya ka ne ka plan recharge ka ba shitengka ban yo ya ka ne ka plan recharge ka ba shitengka pin ha ban thit ya ka sim card jong ka BSNL kat kataru ka 4G network phila ban sim ya ka ne ka BSNL 4G sim card ban test ya ka jingsted ka network jong ka BSNL lada pis ngau tenat te phila ban pendon kam ya ka ne ka sim card jong ka BSNL 4G lane lada pim ngau tenat te phila ban pendon kam da ka JIO ne ka AIRTEL kata ka de ka chingai jong phi ban yo ya ka ne ka recharge ka ba chitengka le shaki dukan ki banjan tam bat ya thu ya ki ba ngakwa ya ka plan recharge ka ba chitengka jong ka 4G network jong ka BSNL ha ka jing sha ka ne ka plan chitengka kam pat sedang kan sa sedang hadin ka to kan nesngi